Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. General Secretary Jongka Seng Khasi Students Union Usamla Donald V Thaba ulaong bakat kum ka jingkren jong menteri ketenat ki kampo yeng uba la kemen rembui kapen i ba umdon jingtip AA halor ka jinglait khandra ki pulit ha yeng sa jong ba Chesterfield thank you bat kapen i ru ba amdai satya ma uba hukum ban siat Hanrai ulaong pat balada menteri ki kampo yeng umdon jingtip AA yakani kami pat ka jingkeli Mano ba ai hukum ya ki pulit ban siat Mano utau acting home minister uba shim ya ka benta jong uba la kemen rembui mat ka sarkar kadai ban penshitom ya Hakabaya day bat ke judicial inquiry baka sarkar kala rai ban pha tokit ya ka jingjia kabala jia haka khat lai tarik ubnai nailar amaulai hakabaki pulit kila siat yap yo ba che usamla Donald Thaba ulaong baka jingtokit kam day ban ya daki snem hanrai day ban pendep no kloi lada ka sarkar ka kwa baka jilla kan shongsuk shongsang Halor ka jingjia ka bala jia menhenin kamit ha ka bakalami ka jingya kulmar ha padeng ki pajba bat ki pulit CRPF Usamla Donald ulaong ba ulayo jingtip baki CRPF kila Leit thombori ki pajba ha maulai bat uladawa baka sarkar kamdai ban syu penting ko tempan ya ki pajba hanrei kadai ban khot syakami jingya keren ban wat ya ka jingsuk di hadiam ige jingjan kong kumpaya mulai jingsang kelap na jing iba sesuatu yang kiu tu balang kendip ni gemboyu tudong betzen mat nakaliang ka seng tilong kini ige jingle long ka long nung jingle beman ka ba siteng miet tilek yu brio tilek susiat be ke mdan batip mdan benaru ya kini pa long ba kendip gemboyu tudong betzen ya borok ki ba Henry boros katu ngilai kikan kijing dawa ba ang home minister ba la kemen rembui udai ban step down no Tikan san pada menen ngiyo kubur ba home minister uang ba muuru umdan jingtip iru kutu operation di kini ka penlengo biang yingi pagba ba dan i guselendan wat kat home minister umtip kutu operation menu ba ai hukum ya kata operation tinakaliang kajungi ka seng long ikwa man ka sarkar ba di ban tau ban wat wi tau ba longkum acting home minister ba sim ya kabor jong home minister ban ai hukum ban le ya katuka operation di nakaliang ga government ga di ban le ya kata bat kumjuru ku na kata judicial inquiry ngim kwa ba kan long kumbolong gi inquiry le ki committee ka ba teng ya di kisnam laknu di ban penkloy namar bala da ka kwa hi ba jella ka sarkar ka kwa ga jella ka chong sang biang ka haban penkloy ga ni judicial ibat ka ban penhun ya ka jing ang nur ni pagba bagi borok biseng balang bagi bahiyeng jing ba cheres tekeni gidi ka jing snow jing ni bangan suben rap yang sisien ba lada home minister umdan jitip ruem sepang kata jing ja temenu bosin ni ka bor jing home minister ki bagi balik kam taru ke sarkar ga ban penstom nomor kelalong bian gini tekeni gidi ka kerwo ka jing meeting ni kuat suatang kata nomor bangin patip bagi development nomor ba menen isu i bagi dan gijing kan at gijing uri-ura balak na kita ki borok ti ya sarkar hak jaka bahkan pendengkam da kabor ngatharai kan bahaba kan penhun ni ki pagba da ka ba wat bati benia ban pentau berthai wi tau ba lali bakla berin penstom ru itu ki bedon ketiban penyap iba serius kita tadi ka lar ka sarkar ka la ban le kan ta tingat harai ngit kan ba songsuk songsang kan wan biang kumswa bo jela mulai slong ya kata nga suyo kubor nomor ba kalabi ka curfew ti nga suyo snow ba kadan kata kajing sa tombor yang dipadta ndo ki kentai gi kena haki pulit CRPF ti kalian nga jongiru ya ko bidit ban penting gi pagba long kalalong no kum ka basule in a dictatorial attitude gi pagba nga kentu ka sarkar ba ban kini ki jatkam long ba ban penting ko tempan gi pagba kam jubha ndrei gi ban wa di gi la ti gi ban khot ki penhun gi beper sekamit banyak keren banyak pendek akan urukam ban wara pat gi jusuk ban wara pada ya ka ege balaja ban pensai ban penpau pagba